Khublei ïa phi baroh. Mynta ka sngi ngan shet da une u shriew bad ka lungsiej, u sla jaiur bad u neiïong. To ngin ïa peit ha kane ka video kumno nga shet ïa kane ka shriew bad u sla jaiur. Te mynta pat ngan khoh noh ïa u snep jong kane ka shriew khnang ba ngan ïoh ban pynkhreh ba ngan shet noh ïa kane ka shriew. Ynda la dep khoh snep, te ngan sait malu mala ïa kane ka shriew namar ba nga la dep sait lypa naduh mynmiet ïa kane ka shriew. Ynda la dep sait ïa kane ka shriew, te mynta pat de ngan ot rit noh ïa ka khnang ba ngan ïoh ban pynkhreh ban shet noh ïa kane ka shriew. Hadien ba dep ot rit ïa ka shriew, te ngan thep noh ha ka karai bad ngan dung uwei u piat bad lai tylli ki symboh rynsun. Bad ynda la dep dung ïa u piat bad ïa u rynsun, te ngan sa thep noh ïa u piat bad u rynsun ba la dep dung ha ka karai. Bad nangta pat de ngan dung noh kumba hynriew haduh hynñiew tylli kine ki sohmynken im, bad ynda nga la dep dung ngan sa thep noh ha ka karai. Hadien kata pat ngan sa theh da ka um khluit ha kane ka shriew. Nangta pat ngan sa tiew noh ha ding bad ngan sa pynrit ïa ka ding bad ngan sa tap ïa ka karai, bad hadien kata ngan sa dung noh ïa une u shynrai im. Ynda la dap palat ïa ka 1 kynta, ngan sa peit noh ïa kane ka shriew. Bad namar ba ngam ju king ïa ka shriew por ba nga dang shet, te ngan pyndonkam da u narsuh ba ngan dung bad ba ngan tip ba kane ka shriew ka la long ne kumno. Ynda ka la long, te ngan sa thep noh ïa u shynrai im uba nga la dep dung, bad nangta ngan sa thep noh ïa u neiïong uba nga la dep grind. Ynda la dep thep ïa u shynrai im bad ïa u neiïong ha ka karai, te ngan tap shuwa khop ïa kane ka karai, bad katba dang ap ïa ka jingtah, te ngan sait shuwa ïa une u sla jaiur. Ynda la dep sait ïa u sla jaiur, te mynta pat de ngan thep lang noh bad ka shriew ha ka karai. Nangta pat ngan thep noh sa ïa u ktung wait uba nga la dep sdieh lypa mynne. Nangta pat ngan sa shu krah da ka siang kumne ïa une u ktung wait bad ïa u sla jaiur tang na jrong, namar ba ngam ju smat ban king ïa ka shriew katba nga dang shet. Te hadien kumba 10 minit ei ei, te ngan ai noh mynta pat sa ïa ka lungsiej kaba la dep pdem. Te ngan ai lang bad ka um lungsiej khyndiat bad kane ka lungsiej ba la dep pdem ha ka karai. Hadien kata pat ngan dung noh sa ïa une u sying, bad ynda nga la dep dung ngan sa thep noh ha kane ka karai. Nangta ngan sa ber noh bad ka mluh khnang ba kan bang kane ka shriew shibit ynda la bam. Bad ngan sa pyndonkam biang da ka siang ban krad ïa u lungsiej bad ïa u sying tang nalor kiba nga la dep thep ha ka karai mynne. Hadien kata pat ngan sa tap shuwa ïa kane ka karai. Hadien kumba 10-15 minit ei ei, ynda ka la kham i long sboh kane ka shriew, te ngan sa king noh namar ba ka la jem bha ka shriew, bad ngan sa pynprah artat artat da kane ka siang ïa kane ka shriew ha por ba nga king. Bad nga hap ban king shiphang shiphang ïoh ka ingkhong napoh, te ta ka daw ngi hap ban pynrit bha ïa ka ding khamtam ha kane ka por, bad ngi dei ruh ban king artat artat ba kan lait na kaba ingkhong. Bad ynda ka shriew ka la i sboh bha kumne, bad kumne hi kane ka shriew ka la long ba ngin ïa pynkhreh ba ngin ïa bam jan noh. Bad mynta ngi la poi ha ba kut jong kane ka video, bad ngin sa ïashem pat bad phi ha kawei pat ka video. Khublei shibun bad khublei shihajar nguh ïa baroh.